Da ka jingthmu ban nang pynbha shuh shuh ïa ka rukom pynlong jingïalehkai football ha madan ïalehkai football ha Mawlasnai ha Ri Bhoi District, kaba mynta ha kane ka madan la pynlong ïa ka jingïalehkai football da kaba buh ïa ka jingthmu ban pynsahnam ïa ka kyrteng u nongïalam saiñ hima uba la bam kwai ha dwar U Blei, u Bah E K Mawlong. La pynbha ïa kane ka madan da kaba pyndonkam da ki kor ki bor kane ka juk thymmai kaba mynta ban pynmadan bha ïa kane ka madan, khnang ba ki nongïalehkai kin ym don kano kano ka jingthut ha ka por ba ïalehkai. Ki nongïalam ki la ong ba ha ki wat ki ban sa pynlong ïa ki quarter final bapher bapher, ki jingïalehkai kin sa long kiba itynnad bha, namar ki kynhun ïalehkai kiba poi ha kane ka wat ki long kiba tbit suda. Bad lehse kan pynsngewtynnad ïa ki paidbah nongpeitkai, ym tang katta, hynrei ka jingpynïalehkai na ka bynta ki paidbah ruh kan dang pynsngewtynnad shuh shuh haba la dep ki jingïalehkai football ba kin don beit ki jingpynïalehkai housie bad ka lucky draw. Kum ban shu pynkynmaw ba ka jingïalehkai kaba bud jong kane ka lympung kan long lashai ka sngi, kata ha ka 16 tarik u Kyllalyngkot 2024, ha kaba ki artylli ki kynhun ïalehkai ki ban ïa aireng kin long hapdeng ka Mukhla Raij SC na Jaintia Hills pyrshah ïa ka Hill United FC Diphu. Bad hadien ka jingpynïalehkai kan don ruh ka jingpynïalehkai housie bad ka lucky draw kaba yn ai ïa ka khusnam kaba da ka scooty kaba thymmai. Ngi sngewbha ban pyntip sha ki paidbah ba na ka liang jong ka komiti kaba nyngkong ha khmat eh ngi la dep ban pynbha ïa ka madan. Ngi la dep ban phah rul ïa ka madan da ka roller hynnin ka sngi. Te ka la long sha ka la wandur, ka madan ka la wandur. Te ha kajuh ka por ngi kyrmen ba ha kane ka quarter finals ka ban sdang noh naduh ka 16 tarik. Ka game ka ban ïakhun ha katei ka sngi, ka dei ka club kaba na poh Assam, ka Hills United Diphu, bad pyrshah ïa kane ka Mukhla kaba dei na poh Jaintia Hills. Kane ka dei ka first quarter finals kaba mynta u snem. Te hadien jong kata ngi don sa ka entry ticket kaba ïarung shapoh, ba baroh shi katta phi la tip paidbah. Ngi la shim ïa ka bai entry ticket ha ka dor 100 tyngka. Hynrei na ka liang jong ngi ka komiti kaba pynïaid ïa kane ka tournament, ngi la pynhiar noh sha ka dor kaba 50 tyngka, khnang ba kan ïarap ïa kiba bun balang, khamtam kine marjan shnong marjan kiba ju wan ban support ïa ngi na ka por sha ka por, kan pynkham sting ïa phi khyndiat. Te na ka liang jong ngi ka komiti ngi la pynhiar 50 tyngka. Bad ha katu ka 50 tyngka ngin ai beit tang na bynta ka bai peit ïa ka football. Tang bynta ba ka entry ban peit ïa ka football. Hynrei hap dei pat bad ka housie, ka housie kan don ka bumper housie, ïa kaba ka dor ticket jong katei ka housie kan dei 100 tyngka, bad ïa ka bumper ka dividend ngin ai 10,000. Ka dividend jong katei ka housie kan dei 10,000 tyngka. Bad sa kawei ruh kan don sa ka lucky draw. Ka lucky draw kumba la pynïaid shakhmat ka dor 200 tyngka, hynrei ha kane ka quarter finals ba mynta ïa ka ticket jong ka lucky draw ngi la pynhiar ha ka dor 100 tyngka. 100 tyngka shi ticket, bad ïa ka prize, ka first prize kan dei ka scooty, ka second prize, third prize ngin ai da ka prize money, ngin ai da ka pisa. Te kumta paidbah ngi kyrpad ïa phi ba phin ïa wan ban sakhi da la ki jong ki khmat. Bad kiba bun ki details phi lah ban ïoh ha kine, ngin sa ai u number jong secretary, tournament secretary, phi lah ban contact direct ha baroh ki liang. Khublei shibun.